ai kublai fi baro kiba wan kani ka por but ifiru kiba sngap ikani ka YouTube channel jong ka barang ikani ka Bible study ka bangi penlong sisin siteo ha ka sing tho ding but ni sa upload pan dala kham sibit sia ka YouTube channel ting ai kublai fi ka kerteng ka ba khrau but ka ba dan botam ka jong try but nong penim bi jungi Jesus Christ ni kerman bakani kan long jing khu phi snap iktin ge jong blai ban snap iktin ge ba im ki ba khun jong u Jesus Christ ula kran hap men bau dang don hakni ge slak ndo preng ki brio tongin ye doi ku pa jingi bhabneng ngu ime bomela iPad kalat kumni sin banginyo ban rong ge yeng ge jong me banyo ban penlong ge Bible study bara try habangi puli ka tien jome to yelam mingi no man simu jome kur khoingi wepi we kan rat ka bangi dang pusan yigini gi jingsi sha ki bangin sa puli nagalanong ka ba fra jung ka gospel yones ki de khat ki sau pu fra ta try to ai ba ka tien jome kan wan ha ka bor ba jingnong ka ba im ka jong ka ba kan da tray sisa yiga jing tray ke jungka po ki donut ki men sim ki jungi bagi jingmut jim perhat jungi khnang bagi nyo ye ki jingker khu ki ba memel pen khre naga benta ki tu ki ba kloi ban sa skor ki ktin ke jongme ni pan ki ni ka keteng ke jung try ba nong penim bi jungi u Jesus Christ amen lada fi dang de ke sien ke baningkong ke ba fi ngap ni Bible study lani dan tingkhan te lo da fikwa ban pet ki Bible study ki bang ni beteng tersiter ha ki tayo ki bnai ki blalen ki snam ki blalen phila banyo ya kini Bible study na ka YouTube channel jong ka balang ka baga kerteng jong ka kalong Lomsiap Presbyterian Church but kini ka YouTube channel jong ka balang pinlap hangtu ki playlist ti ki don lightly ki playlist ki be day but ki Bible study ka ba download baru ki Bible study ka dega playlist ka ba ai kerteng hi ki Bible study but ki don pat ki ba day bet jong ka we ki benta kum benta ngi dang le ka gospel yones pinlap ki playlist ka ba don jong ka gospel yones nadu kalen nong ka baningkong tat hadu kata ka bangila pendam ki don ru hoi ki playlist badai ba Bible study ke bagi lale ya gospel Matthias kulan nong ba arsau arsan ha ki tu kisnam jong ka lockdown don ru Bible study ke badai halor ka jingduai ba la penlong ho snam arfuar arjar arfuar kumta fila banyo igini na ka playlist jong ka YouTube channel jong ka balang lumsiap kebakerteng ke Lomsiap Presbyterian Church YouTube channel. Tingi peteng menta ya ke gospel yones ke lenong ke bapra ngila pulih hadu ke dekat ke basau nyu ha ke ba ke dan ke jinge kran ke jinge saat jong kini ki Farisi persya yu Jesus Christ namar ba kimla sya yu bo kran ya ki ketien ke bat bo kam bo kran ya ke bo kapa ula ong hu berkumta ke don ke jingya kran markliang ni puli khot ke basau sau kumno ba ujisu long yaki tu ki kentien ba ki kimla ban cha skoriu namar ba ki snap yo setan wong phi long nau kpa jung phi setan ba di ki jingkwa jung tau kpa jung phi aman ban le utau lolong nong sono brio na do ko meningkong but jusa ha jing sisa na ba ka sisa kam dan setia hu habau kran ya ka balam ler ukran na ki lagi jong na bau long balam ler but ukpa jong gi jing lam ler te hni i ha ka ta jing kran preng ki Farisi lani kini gi nong lam jong gi jiu but try jisu ba ki kan no yu bau long no setan bau don uksui haki tu ki dekat ki bakhamashwa tementa ru ki
ya wo dong yu bo le ya Ukraine ki haga jingken no jungki ba wong baki habaki ki ong ngi don ukpa jungi Abraham bo Jesu Ukraine ki wong bo Abraham lada phi buram yu Abraham lani phi nget sisa yu Abraham ki jingla jung Abraham takamat phin general sngap ru ye ki banga kran kita ki khandian kum ka jing kran kelum ye kini ka benta ka bangina pulem sem tayo nadu ka dekat ka life of khandai hadu sau phonyo ti ka dang beteng ni jing kran ti ka dekat sau fra ko andakum ta kita ki jiu kile thu bat kile ong hu ni mi ong ka badai ba me long ukunja Samaria bat me don uksuit to hangta ki phaikitin beng trajisu namar hak tu khot sau phnyu ong jar bolong no blai usha skor ki kitien jong blai namar kata ken phimi sa skor na ba phim long no blai kana kata ka de ka bo trajisu Ukraine hak khot ka sau phnyu te ban phaikitin yu menta ki yo sngau ikini ki kantien ki bo Ukraine ningkong ulong iki bagi ki sngap yo kpa jungki u bolong sitan u bomdan gejing sia bude kpa jung gejing lamler mo te menta wong sisu iki wong ba phimlong no blai te kata gejing ong jong trajisu gejing kantho jung u persya iki ba kimlong no blai kala pendom iki bat kilas nguram la si ba u ong yaki ba phimlong no blai la kumba u kena yaki baki ki long ki ba ki bam dan gajing tip ka batikna yu blai kumno ban mani yu te ban pen phai ktien yu ki ong pat dikitu ki kentien bangi puling ni khot ka basa phufra ki ong ngi ngim long ki ba hai ngi mi ong ka badai te hai ba milong ukunja Samaria ban medon uksuit to te atli kiwan rabyang ya kita kijing kentho jungki percaya u lani kijing keno u kawai ki ong ba melong ukunja Samaria kabaar ki ong ba medon uksuit te habo medon uksuit kamut usutan rika thau ya kata kijing ba don trying to lakum ba Ukraine da kajing yalam ki ksuit mo to kabaning kong balai baki ong melong kunja Samaria kila ong shwa hateng tenrei kabada khampau kadai hangni namar ba kinong Samaria bat ki jiu hadu kutu kapor bo trajisu nang don hakani kaslakhando kia kam iwei baka rukom bangi mani mangi yo blai kalong ka badai karukom mafi mani mafi kamlong ka badai ki Samaria ki ong ka khamdei ka jongi ki jiu ki ong ka khamdei ka jongi te kani ka dei ka jingya kanat ka jingya tai ka bala yad ki spasnam nadu kapor jong kisim hak iri Israel nadu kapor ba la job ki Israel la ringmrau ki jiu na kahima ka basetai kahima Israel bajuong dari ke Israel kata kapor long arhima kahima ka basetai ka bakan thop iki sifo jaj Israel kahima ka basetai pan kahima Juda ka ba kanthop ya ki arjat ki Israel bat siteng jat jong angmat ki arjat ki jaj benriu ki jaj Israel kata gamut yo Juda bat Benjamin bat kumjuru ya ke siteng jat jong u Manase te kata ke jing pen klat ke jong blai ke jing pen pat ke hima Israel arliang namar ke jing le ke jong Solomon bo blai sim sum hayu bokum ta ke sapat arliang ke hima te ke hima ke basyatei la jutep hiru kum ka ke Israel bat ke nongba jong ka ke long ke Samaria te ladan ke senampat ke bakhamadian hakapor jong we ni kisim jong ke Israel
balawan Job thama da kahima Syria tu siem jong ke Syria ula Job bat ula ra merau ula ring merau ya gitu ki bana kahima ke setai pensiong ki se Syria na Syria pat lawan ra ki jat bende badan tu pensiong snong ki Samaria banda kilawan siong snong Samaria te kalami ru karukom mani blai ka baya khle bat kumta kini ki jiu ki badan pat ha kahima ke setai ki ong bakai ke bakila kita setai kala khle kam desu ke bakhut kam desu ke belong pior ke mengiong kembala bu ke Bible te kumta ki iben te takadau bela ngila puli kumno ba ketuga kenthai nong Samaria ke badang tong harut nagapung Jacob hakatuga sinong sikhar hakatuga pung Jacob bahwa utran Jesu lawan ban kran ni ka kalau lengo boleh buwan keren ya ka mau bodeu jiu maka kadai ke Samaria kalau sungo nomor ki jiu kim jutre banye keren bat ki Samaria te wat ki Samaria ru ki tiar ban keren ki jiu te dah ba ke utrai Jesu lawan ban keren ni ka wong upan naka mo te hakatu ka lenong ka basau bangila puli benia abha te kedekot ke bakhandai ko ong andakum ta kata ka brio ke balong konong Samaria ko ong hu kumno mamiu jiu me pan bandi nanga ke balong konong Samaria na baki jiu kim je lok bat kinong Samaria kata ka dei ke wei ke ba kedau hangi ya kata ke jing yesun pedang kinong Samaria bat ki jiu ke balaya de kispasnam mo to sekawai te pi ke Samaria ka dan pedeng te ke bakham setai pan ke Galilea ki kibun hi ki jiu kum ki jong Petrus Yohanes ki jong Jacob baro ki de nasa ki than jong ke Galilea te station yang susu ki labun biang ki jiu ri hapdeng ka dan Samaria bat ki jiu kiar ya ka ban lech ki snong jong Samaria da ki syuya lenti kum habakia ki habya ling ba ke Jericho ten ri habadan jingjia ka ba sniru kim jirap kumbal jiayu tu briu tu jiu ba ya lingba jong ka Samaria he jong ka hoi ka lajan Samaria ke Jericho te usha luti ki jiu ki baya nang tu para jiu ki khamirap yu ndai dau nong Samaria pun ban balik banyarap yu na tu parsi nong Samaria bobha te try Jesu ula Ukraine ni kini nong Samaria tem dei tang kata hadian pat ka kalangit hu hakata jinge kren kali ye thu ye ki traisnong ye ki parasnong bakal ye kendu yo briu ubalong kum mesaya nomor tip lut spang jingim jumka teki kilangit banta kilalit kiu setu lum badan kata kapung banik khot yu Jesu ban ong tu sa ban ngi kemot baki kwa bakin yu sngo shu jingkai jung Jesu lalet ula sa ha ka sinong jung ki arsni bana ba ula yo ban hikai sibun ki ha ka bakut kilangit ki babun na tu ka sinong kilangit bat kila ong yu tu ka kenthai pat hadian yu tu ka brio ka balawan ni thu ning kong ki ki om tang nget ha dei shu tang na marba phayathu ma phas phang jung dari mentang la yo sngo ladi ban ngi langit yu ti kata ka dei ka ba kini ki jiu pat sikiwe ki jaka ki we ki than ki sngo kan bo Jesu li rung preng no Samaria Ukraine ki uhikai ki ti ka don ki jing sngo bukho jung ni ki no ngelam jung ki jiu bo ni li langlok bat ki Samaria ti ban sa khot unong Samaria ha preng ki jiu kamot sa insult sa kren iben nomor unong Samaria kinyo bo de bom tip ya kaniam de bakhle niam bom khoi bom mani lang ki ki blay na lord jong blay bem te unong Samaria kinyo bo ki mani ha ka jaka ka bom de ka temple ka basisha nomor kinong Samaria ki mani ha ka ta ka jaka mani jong ki ha ulum gerisem te ki jiu pat isung sarong ba ka jaka mani ka badai ban mani blay ka de Jerusalem ka temple Jerusalem tapi napit ketu nong basau ketu jeng keren pedeng try Jesu bat ketu nong Samaria da kalayat ketu jeng keren
ketuk khot ke ba khat khandai kong kata ke brio kalau ong u ko kan rat na smuthu ba melong noi thu lupa ki khpa jungi kele mani blei halor uni ulum uni hi ulum kata ke mot ulum garisem pite pi ong bah Jerusalem kalong kata ke jaka ke bedai ben mani blei kata ke bos ke kedau ya kata ke jing ya kan at preng juki nomor kinong Samaria ki nyau ba de ulum garisem hau ba kadon ke jaka mani juki de jaka ke bedai tika ke sukun tho ya kata kan kong kinong Samaria tiki ong ba kedai ni jaka mani blei ni ulum kat ba figi jiu pat pi ong bedai Jerusalem tiu try Jesu usajibab ya ka dikitu kentien ki badan kam ha ki bahdu menta ki yaisawa bo try Jesu jubab igani Gabriel hakaduhat ke barfo duhat barfoi ujisu le tho haka ko Gabriel tunget yaka bakapor ka ja haba phinom yamani yukpa lor niulum limni ha Jerusalem tenang tu ukran khandiat sifang ka jing tip yaki hukum jong blai ka ba ki kham tip ha ki jiu tenrei wong ru hakaduhat ke barfo lai pat wong nrei ka por ka ja bat kalong menta ken haba kinong yamani blai ki basisya ken yamani yukpa hakaman sim bat hakabasisya na bau kparu wat iki bakum kitaban yamani yu yang ni try Jesu ukran sifang ke jing mani yu blai hakaman sim bat kabasisya kementoy bafin sungsarong bafin mani ha Jerusalem ni ulum garisem jong ki Samaria ni hangno kabak hamdan kam kadai ba mani yu blai dakas mensim baro tegamat hakaman sim kam dei hakajing don jong ki structure lani ki kenja jing tai ndrei kadai kabak hamdan kam kadai ba kasdang kajing mani yu blai hakaman sim bat kajing mani ru kabasisya kaba habong kabasisya kamat kam dei kaba mani tang da kiram yang sentur yu blai ndrei kadai kaba mani nadu kadonot tikata try Jesu ong ru to ketu khot bebut ublai ulong mensim tikadai ki bamani u ban mani ha mensim bat ka basisya wai ka dau blai bengi mani ublai ha mensim bat ka basisya nomor ublai ulong u mensim te ublai dan kam ya kita kijing serong kita kijing penitenan banong banong benda mani u benda hab benda longgum ta ndrei ka bau dawa ning kong kadai ke jing mani u daga donut baro daga mensim ke basisya te hoi ka longpat ke jing penbet ke jong blai hi bagi briu jong u ken ye kan do long ha ka wei ke jaka ban mani u te ke jing don jong ki yeng mani kadai na ka benta hi kata hi ke jing thmu bakan khamlong ka ba plilat bagi nyo ban mani u ha kata ke air ke badan sisa kata ke jing mani yu ko ke ba da ke jing penkentang yeladi da ke jing song kentang bangi don lang ban mani yu blai tun rei kidan ki jaka pat ha ke ba mla ban thau yang mani kidan kiri mlong hi msya hi ke sarkar ban thau yang mani te ki brio ki mani ha ki yeng juki kidan pat kiri kuma China ba mla ban mani wat ha yeng ru la da yo sngo la sya kem la sya set bendi te hab wat ye jaka ke bakham ri teng ki mi ndamit ki le selum jing tab ban ye kendo ban mani blai te kata ka dei ke jingmut hang ni te compare hang no ngi mani lada ngi don kalat ban mani hayeng mani kata kalong ke ke ba koridor ndrei ha bangim don lat ublai kwa ngi bangin da up ban yo ye mani ban samani u ndrei hangno no bangidon bangin mani u hakaman sim bat kabasisya tikini ki jing kran jong try Jesu menta ki wan biang pat hakadur jong ki jing sa ki jing keno jong kini ki Farisi u bame melong nong Samaria tinggal ikran mentan kalau long ka kenja kentien kren ben kren iben lani kren tim mono pedang ki paraju lada ki ong melong nong Samaria kemat ka dei kajing sya insult ke bakhrau ba
kamut ba udah berduna biang kerukom kejing ada berublai lani umdan ke jinglong ke culture jong ki jiu batata long aba ki keren yu para jiu ben tiu try suruh ki keren da kita ki kentian kaba kemut kaba lalong kenpo bayu namar ki kenpo ba ya kinong samria nalor kata namar try sufi ha to khot kaba saupo nyau wong jar ulong no bleu sha skor ki tien jung blei namar kata ken phi me sha skor no phim long no blei try su wong bak phi phim long no blei te khama chuang ila puli khot sau sau wong ba phi ngap ya kupa ju phi sutan phi long no kupa ju phi sutan te kata ke jing keren ke jong try su ke penlong iki pat bakin riak da ka baki ong pat baudon kusui nomor ki sngoi la dia baki kidan hakaliang ka bayadei kidan hakaliang ublei ban menu bakren persya yaki kamut ude ubad keren po ke jingelam jong kimen sem paman lani po kusui ki keno utai sukumta nomor ki di kis kimi i la ke jing ni la ke jong ke jing duna kumta ki sngoi baki kidan hakaliang ublei ni ubrio bakren persya yaki keren da ke jingelam kusui ti kata ke dei ke jinglong jong ki brio ki bom kwa ban i ke jing sisa bun sien kin penmi da ki kentien ki bakhen po ki bakren komong ong tin pareng ba label banong uniu de uta uniu de bolong ta haba dan meno ki bakren ki baki mi hab jingmut yung uniu long ta te komukile kini nongelom jong ki jiu yu try jisu yung uniu don kusui uniu don nong samaria balai namar ba kim kwa ban sngap ya ke bau keren sepang jongki te hateng kani rukawan hangi kum ki kristan balada kidan ki wei ban ong sepang jongi ka khamba bangi ni sngap yo kadai si sama bangi longkom ta ban ya ka ba ni react no ni kloi no ban ya dai ladi ban ni ong yi gitu ki ba ong sepang jongi khamtam ka bom sngotanat mengiong kini kidon ki keren bagi dei ki beriu bukum ta ni ki bela persya betata kam jubhan mateng ublei ula ban pha ki beriu ki jong uhi ban keren ye ke jing sisa wat ha ki nongelam ki ba khli tamru ublei pha dong nathan prophet uba kekerdan ha ka hima Israel ke dong long tang we ni ki prophet ban kran yus iem jong ke Israel brokowe yu David ban kedau ye ka pop ke jong sim David marbu de brio badan ke jing smorit nda habala kran pen iu nathan dakar hakarukom ka badukum ka parsi nda ong sim nathan uklius embet yu brio bale kumta David le kumno sim David ong tau brio te David bisariu dan penistom yu te Nathan daga jing seluruh wong dei mami tau brio namar kata ka pop klim ka bau sim David ulale te sim David sim dom yu Nathan nrei ula pediang ula sngap daga jing surit ban ula sungthu ulale ka pop ka bakrau persayu blei but ula yam, ula susi, ula kelah ke bumut, bat ula yok biang pat, ya ke jingi day, bat ublay. Kat bagi dan kis im ke Israel pan, ki bahabo ulay yu prophet ban keren, kitab pan ban penyap yu. Maka por bodong sensyarus im aham, kini ki kon Israel, kila sa alam rut sa kajing mani blay, kita ki blay bal, namar bakat kurim jong semahab kabalong ka mahdai ke tu kapor kadai ke mani ya ki blai bal kala wanra de ki prophet nani ki nong hikai ki jong bal saus pa san phungut ban penlong nong mani blai thau ya ki khun Israel te kita ki la banja ya ki kristan haganu kanu ka juk ka pateng ru kum juk kum bal jai ki Israel bat ki don ki jaka habaka jia sya kum ta te
dah ba jan bro wei kari kala kala nong mani blai thau blai upha yu Elijah maru blai se bo hi ki bre pat ki badang ye yu blai kin dan be ki bo blai la bo kerpang phau yu Elijah te jaka bo Ahab un sngap yu Elijah usngap ban ye ke Jezebel ke kurim ju ban ke Jezebel kala kensyat yu Ahab bo de penyap no yu Elijah kum tau Elijah ulah ban phet ban ri chwa te namar bo la le kum ta kalawan ka nemsniu ke jing terkhong jong kari hadu lais nam siteng hadu babun Israel kilamat di jing e bakrau mdan la terkhong lut ka bau Elijah pat ublai pen biang yu ka bam ru pen biang ka ru pen biang habau leit ban ri sekawai pat ke snong daulawan phai usapen pau sekren bet khat ka jingalang pat ba bet halor ulum Karmel ban ongi hun Israel ban challenge ka por hagani ga sngi jet phi mo mano bade ublai de balne de ublai ba im bu try bu ublai te kasadon gatu kajingya penibor pedeng Elijah bat ki prophet jong bal ban ha bakut ublai ai da gadak na beneng bo wan ban sim ya kajing kenya ka jong Elijah kadba ya kita ka jong kita ki prophet ubal pan mdan manu manu bakta kila yam kila lenyar kila tuai suto blai jong ki kila ot seladi yiki kti jong ki ban penmi Islam kum kadak bagi kerpat juri re sim dan dak ruem Elijah duai tang si kenten argentin mari duai Elijah kawan keding na beneng kabala jlia ya kata ka jingkenya kabo Elijah lepan kre halor keduan tikita ki dei ki rukom ki ba kajia haba ki brio ki bala dan lase ke jing ke kerdan ke jing dei bat ublai ke bajan bha bat teng teng haba kimi i la de baki dan ha kalenti ke babakla haba ki dan hukum ta ublai teng teng upha dano ia ke ban pen i yaki ban pen kendo iki te haba ki sngap kalong ke jing kerkhu iki nomar ki yo biang pat ia ke jing pen thamai ke jing dei jung ki bat ublai ndre haba kim sngap ki e donot bat wat iki bri ke jong ublai ru kinile buat haduk tau put buat penyap ru kumbalale usim Ahab ya Elijah te kini ki nuksa kini ki parisiru ki don kata ke jinglong ke ba mla ban sngap ya ke ketien jong ke jingsya ke ba ukran trajisu na lor ba uladap ong ki banga kran ya ke ke ba kpa junga pha te ban pensisa buat ba wan no kpa ula pen ki daki dak jong ki jingle ki kamba ki jong u bat ki jihikai ki jong u ki ba ki brio ki ong uni sisa de bawan no blai na de parsiro na pedeng jong ki komu Nicodemus bo ongko no hikai ngitip bom don bola benne kat kini ki kam lemda de bawan no blai tenrei ye kini pat ki bala matla ye ke jing sisa ki pen matla hadu put bagi kham kloi pen ban penyap yu tradisu te menta kadang sedang chua da gajing keren keno yu bo long komunong Samaria bo don ksuit hu dan ang tu pan tradisu upan pai kiten ni ki to khot ka ba sau khandai ujisu le tho ngangam dan ksuit ndrenga buram milau kpa pi te pimburom yenga te hangi utrajisu namar ba kerkom ukran trajisu pan kalong jai keno ketok kelai ki kema payania mo teng habengia nia kum le lang kum ju dan trajisu jai ki ong bau dan ksui wong ngam dan ksui wong be ya kata dan re wong ngaburom milau kpa tendrai pi buram yang karukom bagi kran yu kumat bakim buram yu kat bamu upat ukran hakarukom bagi kinum la ban keno yu bau klan buram iki te wong sisu ngate ngamuat ya laga buram
Hei ka buram ke jongahi don ubawat ya ka buat ubabisar. Trai su wanga tengah muat ka buram la jong. Ndrei udan kabamut yu kupa bau kupa ju ubah beneng de mo ubawat ya ka ban penan buram yo jisu. Tengila puli ya ka tu kita dekat kiba kamaswa kelenong kaba yang pindiat ke ketulenong kani kelenong bafrahiru kedan te kelenong ke ba san hoi kani kelenong bafra kedan hi ke dekat ke ba saupun riu tu terhiu kini ki dekat ki baham suaru ki de ki bakran ni katahi hagatu dekat ke saupun riu trajisu ong wai napi ubo pendram yang sipang ke pop tela danga ong ka basisya balai phim nget yang ti kata gede kawai ni kirukom trajisu u penpau haki baki kim tre ban sngap yu ba ki kena yu sibun ki enre kim lapat ban pensisya bau le pom kim la kim dan kan nongrim kim dan ka sabut ban kena pom yu te hangni ni i ka jing ka nuksa ka bakrau no trajisu ba ka jing long jai jai jung hapeneng ki jing sya kena ki bakat kita kran bet ya ka ek bu de ban kran ba kata ka dei ka bau ble ukhnenti hanga firu kumju haka sam ka balai phnyo usim debet na bu thot ka sam ukran sphang kata ba ki bre ki ba yang haka nongrim ki wat ada ki ya kendo jing eru ndrei ki longkum ka bateng san gum ka jing sai siki wepan tengi ni pet ka sam ka balai phnyo itu dekat ke Bandriu. Tu IT la galanti ha utrai tu syania tu dekat besan dengan sepudilang. Tu IT la galanti ha utrai tu syania ru ha te un penlong ya ka. Bat un penmi no ya ka hok jong me kum ka jing sai bat ya ka jing bisar jong me kum ka siteng singi. Te hang ni i ba usim de berula keren sepang kata bangim dan kaman kuslai sepang ke bagi wekin ong ini kabangi dan kaman kuslai ke dei bangi dan ha kabangi le kalong ke badai kalong ha ke jing tip lam jungi bakam dan ke jing penrem ya keno ke bangi le lani ke bangi keren tela da kam dan ke jing penrem ha ke jing tip lam jungi bangi sungthu bangi ya ha kaman ublai tengim dan kaman kuslai ha bagi dan kijing kena persya yangi ki balai hujat nim dan kamru ban riak ban penpai keliang da kijing ni ayamai ndrei in suyang bet kijing sya dengi kran ru ngi kran bet kijing sya ka bangi tip ban kran bat kumta katahi kan long kum kijing sya ka bathama ha pedeng jong ka bedum te ha ketu ka khon ka bebut ban trai suwang sisya sorry hoi san puing mat ke bubun sisya ngong hapi ladau no ru un sumari ka ktien junga un omi i ya ka jingyap lanu ru tegani ka dei ska weipat ni ki jingkular jong trai jisu ya ka jingim bam jukut ha chwa ngi i bau kren sefang bau tau banget hu unum than lani sliang shu Ukran ru sefang boyo ya jingim bom jukut. Hangni pat ukran ya gitu ki balangit hu bat ki bayine ha ka ktien ju. Ki sumar ka ktien ju kamat ki ba sngap hai ka ktien ka ju ning kong ki tip hai ka ktien ju bat ki kong ru ya ka ktien ka ju. Kani ka dei ke proof lani ka tas ka basisya jong ka jingim kristan jungi. Haduk kat no ni sumar lani ngi kongu ya ki ktien ki jong trajisu te u te hangi ula kular kalom ke garanti bau ta u sumari ka ktien ju unum ya kendo ya ka jingyap kam thau ya ni ka jingyap jong kamet ten rei
dah ladai kapor jong ke jingwan pat jong kemud kitu ki bala ayam ru haba kila sumar ka ketien jong kinyu i ke jing imbom jukut peneng kinum poi sedujok ke bolong ke jingyap ke basir khai jong ke mensim dan rei la don pat ru ki badang sa adu kapor ke bawan mu makiru hakas singi ke bonwan kinyu bandait badu sebeneng kembala tho hakiwi pat ki jaka mo tekata kadai ke bau kular ngim dakan mau tanya kan ikut khot ni kham kan mau yonis lai khan riu ni kham kan mau itu khot ki ba buong tuan hanga phi ki bathai bat ki bakhia ke jingkit dengan penjam fi dan ai fi ke lengkor ke besting te nrei kan ikut khot ngim dakan mau than hoi ni kan mau itu ki buong ru ngau bulong kepu jung ke jingim teu tau ba nge hanga unum than unum sliang su mo te gani ka khon basan huai ka dei sya ka khot ru ka badan kampa namar hang ni utra jisu ong unum ya kendu ya ka jingyap manu basumar ka tin tongin puli bang tu ka khot ong tra jisu sisya ong hapi ladau no ru un sumar ya ka tin junga unum yi ya ka jingyap lanu ru kamut bonyo ya ka jingim bam jukun te kidai kentien ki badan kambha ladam ni kan mau ye kan ikut khot ni la ru ban yai ban kan mau ye ladi ban tas ye ladi hatu ngasumar em ye ka ketien ke jung te kan nyerap ni sibun bangin la ban ya baru tra jisu bat ban yo benta ha ke jing im bom jikut ndolawan mu hipit pat khot ke basan puar kani pai ketien biang pat kini ki jiu bong ni ki jiu kam thau ya baro kitu ki pat ba tu namar bobon ni kitu ki pat ba ki langet hutra jisu dan ri kini ki biasa bu ni ke por di kitu ki bom tre ban pediang ya ketien ju te hang tu ki ong namar kata ki jiu ki lai ong hu mentangi te ba medon uksui wa abraham ulayap no bat kinong itu luparu me pan me ong lada unoru un sumari ka ketien junga unom mat ya ka jingyap lanu ru te menta sakawai pat ka mat ka bagiwan ra ka jing mudu yu kila dep ong ba medon uksui kila dep ong melong nong samaria te takiwan ra biang pat do abraham ketu ka jing keren spong abraham kalau sedang naduk khot ke balai khandai mo hang to long ba ki ong yu trajisu abraham ulong kpa jungi trajisu ong lada philalong ki khon jong abraham phindala le ki jingle jong abraham nang ta ka khot ba sau pho ru ndrei menta phi wat ban penyap no yenga ubriu balai thu ya ka basisya phi ya ka ba nalayo sngau no blai ye kaniu abraham simle to compare ki wong phi ong phide kpai abraham rei phimle pat ye ki jingle jung abraham komot ba phim bot ye kom im ge jung abraham te ba kala debya kata ga jing keren kum tas phong abraham ta ga sedang biang ha khot besan puar mo te ki ong hang tu kiong abraham ulayap no bat kinang itu luparu me penman me ong lada uno ru un sumari ka ketien jonga unom mat ka jingyap lanu ru tegi keren sipang abraham bulayap kinang itu lupa kilayap kemut iu kata boleh bagi ong kumta kiong kumta nomor ba kemenong ban ong da khongpong ke ong jisu kan lani ban contradict ke ong mo nomor ba ki kinget bo abraham te ulas sumari ke ketien ke jong play kinang itu lupa gila sumari ke ketien play ndre gile kendo ye ke jingyap kimla ban sutho bo tra jisu kran sifang ke jingyap jong ke mensim dujok ki kham sutho ki perkhat ye ke jingyap jong ke ni ke met tegi ki
counter yu tra Jesu la ni ki phai tin da kata to nang tu ni pe pat yu ke ja nang tu dekat kebesan pulai me melong ubakham krau yu kpa jungi Abraham ubalayap no kita gini thulu paru kilayap no me penlong uai ladi ten mar habo trajisu ong manu semar kitin gijong ha numyap no te habo compare bat Abraham bat ki prophet te kalong ke basai bo mau long bakham krau bani Abraham te trajisu sim ong daladi bangalong bakham krau Abraham ndrei na ki kitin gijong ngi sung thu mau ula ban penim mi gibreu baginyo igajing imbam jukun kat bau Abraham bat kinu thu lupa te kimla ban penim maki gibreu yala diru mo kat kum gajingyo jukini kila yam te ki sngo gumong ne katagur kom sngo juki sipang prajisu ba uni one current start you Abraham bolong kapa jungi jongka jet riu bakrau dukat ni uni pada ukuran lakum bau kham krau bani Abraham namar ba kimi iu kumbau loong bau wan no play bau deu khun jong play kim tre ban pediang kata lada kilap pediang bau Jesu de bau wan no play ubakrani kite no play udeu khun jong play kam ki begini i bau deu bakham krau bani Abraham namar khun jong play udei hi play te Abraham te udai tang ubriu ki prophet udai tang ki briu te ka hangni i ka jing fair hapeng ki banget bat ki banget bo Jesu wan no blai kam ki ban sung thu bo Jesu long halor jong ki briu baro namar bo dei hi blai ki banget bat bo Jesu wan no blai ki banget bo dei khun blai ki nyo yu bo dei tang ubriu hi kum maki bat kum ta kim la pediang bo Jesu ukran ni ki jong play kim pediang kim nget yu wat ada ki i ki khmat ki kamba ki bo le khmat jong ki tapi kata jingkran ju ki lom ta dohot pesan pesau ni pet por Jesu ong yu ki mo u Jesu le tho ladang penan borom yelade ke borom jonga kamlong ruem ukpa jonga ulong uba penan borom yanga yau ba pi ong bolong blai jong pi tu tra Jesu pun kan mau biang ki banga tengam simpenan borom yelade ngasi tho ye jing sisa ya pi te wong ladang penan borom yelade te fidan hoken ban keno yanga banga sungkrau banga pen krau yelade tu ingi la pulis phang kani la phikan mau kanong ka ba san ru ngi la puli kani tu shwa jong ka kamba ka bulale bu sai san hajar di tu khot kanong basan khot balai pho hang tu ngi i tu ko we ni jing kran he lai fu we ladanga nga phla si phang ile de ka jing phla jonga kamlong ka basisya don wepat uba flash phang junga ban ngatip bakata ka jing phla ye ka bo flash phang junga ka long ka basisya te ukran Jesu bun jaka open i kata bo simwat ila ka jong ka buram balada de bo persyang ban penan buram ila de te kibri kin song thu bom de basisya dan rei penan buram ila de to te nang tu wong ayu sisu padiki tu kedekon ka basan pusau hega basan pusan tipen ban phimsim lai itu yu rengang itu yu teladang ong bangam itu yu nganlong nganong komopi bolam ler ring itu yu bat ngasumar ya ka tien ju te hangi te kidai ki jingkran ki ba pen paushu ki jing sisa ki ba jelio
Rajisu ongang itu yu. Dia bangakran ni ke bangatip. Tila dan ngaong mangam itu yu kemat ngalam ner kemalam ner mafi. Tapi ini bo rajisu upan pau lembaga ni jingkran. Ba simuan ban suk le menle. Ndri kata ke bo tip ya ke basisau keren ni kata. Lakum bo ong yaki kasyong api priang na em te ban pensisa mano bakran ni ka basisa te kadai ka bam jukut ka ban sa pensisa te hangta kadai ka bau briu hap ban rai kumbalong gini ki farsi hagani ka por ki kila rai bau jisu umdei basisa kila rai bau usuan ban penun buramil di usukran kop ila di kila ada rai kumta kim tre priang ke buong te kim tep day udain umday kila ada sudap rai dan rai haka bom jukun haka singi khadu ka singi bishar kin satip ya gani kijing sya but kin salongum gitu boong gospel Matthias kin thap sadam mildi daga jing babe daga jing smu kordet haka taka por bamenta kin hap ya kandu ya kijing bishar ublay namar bakila kentan yu tau bakren ya kijing sya te kani kapen i ba mano ngihap ban sim ya karai menta langin kentat yu jisu ningin pediang yu adangi pediang uong bangin yo ya kejing imbam jukut ladangi kentat ngindu ya kejing imbam jukut kemudian nginyi kendu ya kejing yap akasingi bisar insya bisar hublay ban nem yo ya kejing penim ti kasyong hanga pi menta bangin rai kani jadi ba larai kisung tu bapleng sisa kabau ong mu kalong ka basisa bat kila mat ya ka jing im ka bathamai kila yo ya ka jing ma bi kipop kila yo ya ka bor no blai ka bathamai ban im ya ka jing im ka ba pensung bahai blai kila yo ya ka jing penkhia na ka jing stom jungki kila yo ya ka bor men sem ka bathamai kila yo ya ka jing slur kila mat ya ka jing it ka jong blai ha ka jing im jungki kila mat dia kejing ada jong blai na ki babun ba kijing ma ki ba ap iki ta kadai kito ki balawan sisa su kila mat te katu jing keren ke peteng susu pan yung ipit Hagad pesan pendriu. Abraham ukpa jupi ulasat kemen ban yu i ka sngi jonga. Te ula yu i bat ulas ngo kemen ru. Ni try jisu ong Abraham ulasat kemen ban i ka sngi jonga. Ndai ba ula i ka sngi jonga, ndai ban i ka sngi jonga. Balai nomor Abraham kalalong kejing penpau ke ba kenjaman sim ke jong blai u kum kejing tu lupa ba uta ubade khonang brat jong blai un sawan ya ke ban pen im ke pathai kumba Abraham ulalat na ke ba kenyai lo jong khun isak namaru blai ula pen up ya khonang brat ba hakajaka ban kenyai isak utau khunlang berat balapan abdo blai ula dan hajan kata keduan baru angel jong blai ula ong Abraham kami utai khunlang berat tu Abraham ula pendap ya kejingknya ya khunlang berat bau blai ula pen kre dan rei Abraham wi i hak tu kapor ba blai pen kre ya khunlang berat jong uban long ka jingknya na ka benta ka perthai bro koi ndai su tang na ka benta sieng na ni ka tang khun jong ndai jong bro koi ka perthai te haba Yohanes ulai i ha ka sien ka baningkong yu trajisu bo wan sa kata ka jaka bo pen baptis harut ka wa Jordan Yohanes wong yi pai ba ha khami u khun lang brat jong blai ba no lani bakit no ya ka pop jong ka perthai tu Abraham naduk ke kapor ulai bat ulak kemen ha ke kapor bani i ya kata ke ban sependap
Te utra Jesu ong kata. Bo Abraham kemen bani i ia kani kesni kebangangan pendap kejingwan jonga sekani percaya. Badi kesni keba on sesencaru Abraham ulai i lupa ia kata. Tingi i haka Bible katukani jeka bola tho isfang kata. Tetapi pej ke siti siki Hebrew kelenong ke bakhatway. Bau Abraham bat kiwi pat kirunget ki khminti ya kani ke hima ke jong blai ke bansawan te hakelnong ke siti jinong Hebrew kelenong ke bakhatway tu ke khon ke bakhat lai kong kini barok kila yapno haka jinget habam pat pediang ya kata ke jingkular nre balayo i yaki bat la khublai yaki na jingai bat bala phla baki long ginong wei bat ki so sinong hagani ka percaya ki banget kum Abraham wei niki kila i lupa ya ke jingwan jong hima ke jong play ya ke jingwan jong nong suspa uban penim ya ki brio bat ba kinyo kenti ya ke hima jong play temaki ki kempat yo pediang ya ladi kata ke jingkular hakata ka por nomor trajesu wan kamadian ndrei kilai ipan bon dalawan mo kin sayo pediang ye kita ki jingkular teban kumta ki opsha aslam ki pej ye gani ka perthai kum ka jaka shong basa ka sipor ndrei bakal nong ba jongki kan nong ba ka bala thau om da ka khtiu brio ndrei da ka khtiu blai hakati ka khot ka ba khatwei ni puli kata hega ka basifo namar ulaju khmi lenti ya kata ka nong ba ka badan ki nong rim ka bau nong thau he nong tei ba nong thau jung ka long ublai kata ka dei ka jing upkerman ka jong ki tin takda bu tradisus ong ni bo Abraham ulakmen bani i ya kasni ka jonga Nangta dekat pesan penyu, nomor kata kita gijiu kilai ong hu, mempat don san posnem kata time lai yo iyo Abraham, tapi kelim taken. Kim tebha tekan utra Jesu don haga tu kepor ula jandan hi lai fulai snem, nomor ada janatat kesni kitu kisni haga ba kin sekem kin sesanat penayu. Kalau ada hi haga snem kebondak lai fulai snem, te lase kim sunut ban ong mempat don so posnem. Ni life senam tigi shu kam ban kam long save yang mempat dan san posnam let's say kalau utama te kim nuat ban si ong take udon kan senam kim la antan te la kata ru ki ong ba mempat dan san posnam te kumno mi iyo Abraham menta ka kala ka kom kren tradisu ong Abraham ula kemen bani i ka si jonga kipat ki ong kumno me iyo Abraham lakumba dade bu tradisu ong alai iyo Abraham te hoise dai tradisu ong Abraham ulai i ka singi jonga te kipat ki ong kumno me iyo Abraham ba madang san posna mi ladi Abraham la yam aslam ba mo te ladi pat bubun ki te ladi bala palat san posna la sigi mon ong ni bala palat san posna rom padi i mepon mo kumno ta te trajisu ong kumno iki dekat basan po pra ujisu le tho haki sisya ngong api menba empat kayu Abraham ngalong te Abraham khamno hakatu kapor baki kebau trajisu dan hakani gasla khando tu Abraham lakha kumar hajar san spasnam jong ketu kepateng. Adi kepateng jungi telah 1,000 san spasnam lakha yu Abraham haswa. Dan riu trai Jesu ong menbau Abraham 4 dan ngalong. Ong ngalalong riu ong ngalong. Kani kedai kekentin kebejeliu bah. Ubala keren kum kata ban ong ngalong aketin pareng I am katau ba dan
kemenor umdan kementa bat umdan kalasai yau kalong bet umdan kapor yu kabate te khmat ublei umdan kapor kamdan ai habu yakran bat kibre wong lasai namar ba kibre kinum suthu lang bagi prophet wong dapoi kata kapor re khmat ublei ulai ilut nasdang hakut umdan kapor yu tak ada ublei ukran bet da present tense sipangiladi kamut udai ubajulong bet ubajudan bet nadu bam jikut sedu bam jikut te bat ublei te kam miha bun ongang ajulong ngala long nadu nang ta nani ngandang long skum tam ta ublei tu shulong bet nadu bam jikut si bam jikut tegani kami ningkong hapeng ka jingkran hapeng ublei bat Moses. Habau boleh ada penkrai Moses bat ulong ba menit segi Israel menit ban pelat yiki men ong yiki bang apa mangayami ban pelat yiki menyelam no yiki nari Egypt Moses wong kin sekali nga we to pa eme du we ngan ni tu kerteng kom no yiki boleh umong ba da kerteng jong boleh mo ki kerteng kom Jehovah bat kiwe siong bay ong yiki ong bapa ungalong. Tell them the I am has sent you. I am. Tangi pet kitab Genesis kelenong keba tu kedik nong keba lai kedekot keba kat sound pet biang dekat. Aiga Ni Genesis ngamut ke kitab Exodus nong balai dekat bekat saw kitab Exodus nong balai dekat bekat saw ada fidan por ban puli kani jingkran padang blai bun Moses kalong sisa bun bah ke jingkai yang ni sepang ke jinglong blai jong blai batang ublai hi bala ban kum ta ubam dan jing sedang ubam dan jing kut tak ada ublai ukuran sipang iladi wai da gani ke kerteng bo kerteng ngalong ayam di ayam ta te khot bakhat sau kitab Exodus kan nong balai baru boleh oleh tu Moses ngalong bangalong ulong ru kumne man ong hakikon Israel ngalong ulapha yanga happy hadin bo Moses ulong kumno ngani tu iki mano bo pha yanga ti hangning i bo try suru upanan kam dagi ju ki kentien wong shwa bafini iu Abraham shwa bo Abraham unwan sing perthai ban khayu wong ngalong kamun ngaladen shwa lupa jong Abraham tingila pulih ka basdang jong kani ka gospel ru balai thu isfang tradisu kumuktien jong blai but uladan adu ko meningkong bat ublai bat ulong ublai Yohanes iwei ko ongkomno hakaba meningkong uladan uktien bat utau ktien uladan bat ublai bat utau ktien ulalong ublai am tangkata uni uladan hakaba meningkong bat ublai da ulalong ki baro bat klem u am simna long ki ru kabalalong ti klem simna long ki ru kabalalong kamat kano kejing thau jong blai kam simlong klem mo dan bentalang bat ublai ukpa hakaba thau ya kapathai ti ubriu adam unum long da klem da sim dan lang mo dehang tangi ibu tradisu ulong shwa jong Adam tu Abraham tu deba bon pateng hadien jong Adam tikini ki ding kedau ki jong tradisu ki pen i kata ki jing long jong bau de blai tena bolo ongkom ta kila nang dom sisu kila nang penmat la sisu ilde kila bitar balai thu kani kedekot
kebalai phukandai hesan phukandai onokum ta kilera iki mau bakinyo lentam yu ndre jisu labori eladi badu lami no nang ka temple te ka temple ka temple ka ba ki mani blai kumno le dan mau ta yo mau nei ban khar ban lentam yu mo nomor kani ka de po temple kamde sha surok silanti singkin kajing sia kalau bahagani ka por u Herods mu basin syar tu ka por udang snai ka temple udang pen internet ya ka te empat debha te kidang bun ki mau segi lengkrong ki badan kumta ki yo itu mau tu ki mut pentam yu trajisu ten rei kamsim longkam kata kajing tumujung ki namar ba Rajisu ula buri ila de namar bakam padai ka por jong ni la bon ki khap ki bukum kita bagi kwa ban thamau yu ban penyap yu ndrei ula suja kum tu na preng jong ki bat kim lop shu yu tu blame ker khu ki jeng puli jong ni na ktin ka khu jong ta ka buram jong amen tu ni dwai ku khpa jingi bha beneng ni ai ngo emen ta ka ktien ka bakhuin ka jongmi ka bangi ban puli ka ni ka por ni ai ngo eme bangila ban yo egani ka jingtep ka bakanja beneng ka jingtep ka basisha ka jingtep ka bami mela ai hi ladi limbau khun jongmi Jesus Christ bangin tep o try jisu ulong bami mela pha yu ulawan nami badulawan banya thu iki badai ki jongmi try khanang baki breu gi nyo sngowi ka ktin jongmi bad ki nyo ngen hau bo long khon jong blai bad da u ban nyo yaka jing penem yaka jing suspa na ki pop ki jongmi ni ai ngo eme namar kani ka jing tip ka ba kodor yangi kam ki breu ba ngin tip ba ka bam jukut ka don kalat yangi bagi nyo ban poi sika hima ka jongme bat kata kalong da ka bangi priang yi kitien gi jong jisu bat nget hau bolong khon jong blai bat bolo sya haga ding phna namar ki pop jongi bat banyo yi ka jing map ka jing sus pa yingi try to isnai yerap yangi bayo sngoy kitien jong me ka por banginda la ban pensong rem iki ban perkhat bha ikini ki tien ki jong try jisu khnang bangin yo ikata ka bakodor ya ka bame manapen khre nagamenta ki breu baro ki jat ban rio baro jong perthai ki banaga no gono ka jaka kano ka jat bakin yo ikani ka ju ka jing pen em ka bame ai hau khon ban rio to sngo ku pai kini ki jing khat pa jingi ni pan kini kteng Jesus Christ amen tutungin penwai no tuai haga bawai no jongani ke jing sakri ke jongi ke jing puli jongi ke ktin ke jongme to da ai ru ke jing ai ke jong try jisu ke jing ba jong ble ukpa ke jing slok ke pathiang mun sim ba khu ken shong kar hai lambat ngi ke mu pat lang u jongme hakleng satlak pathai hi menta ba handu halakataru amen